khubor ba man ka sngi, ba wanlam sha phi da u Nongïalam News. Ka Meghalaya Board of School Education Tura mynta ka sngi ka la pynlait ïa ka notice ban pynbna ba ka result na ka bynta ka SSLC examination 2026 kan long ha ka 7 tarik April 2026, naduh ka por 7 baje mynstep. Ïa ka result booklet phi lah ban download na ka website jong ka office MBOSE, www.mbose.in. Ïa ka result phi lah ban peit lyngba kine ki website harum: www.mbose.in, www.mboseresult.in, www.megresult.nic.in, www.result.shiksha, www.jagranjosh.com, www.ndtv.com, www.indianexpress.com. Ban ïoh ïa ki khubor ba man ka sngi, sngewbha ban subscribe ïa ka channel U Nongïalam News. Khublei shibun.